U Judas u leh aïu? Nga la pule mynne ka ktien jong U Blei. Hooid. Ba u Judas, phi. U Judas ki don tu ki riewniam. Kiba ïaleh kumno mo. Ban pynngop, ban ïoh, ban pynïap ïa u Jisu. Te kumta u Judas namar ba ka jingkwah jong u ïa ka 30 ki sbai rupa. Bad kumta u la die noh ïa u Kynrad. Bad kaei ka jingim jong u kaba khadduh ka long, u la phasi noh ïalade. Ka dei. Te kito ki riewniam ruh ki long kaba sniew haduh katta katta. Bad u Judas ruh haduh ba u Jisu u ong ka la bha nai kha kumno u briew. Ka dei. Te ma ngi ruh lada ngi die noh ïa kaei ka hok kaba ngi la don, ïa kata ka jingkyrkhu kaba khraw ha ka jingim jong ngi, da kaba ma ngi hi ngi don ka iktiar ha ka kti jong ngi, ha ngi hi ka don ka bor jong ka jingkyrkhu, ka don ka bor ruh ka jingtim lada ngi bakla. Ka dei, ka dei. Te na kata ka daw ngi hap ban long kiba husiar, namar ba ngi dei ki artat ki, ngi dei ki khun jong U Blei, bad ngi don ruh ïa ka iktiar.